Hadian ke jingdu no laki mi kikpa kinri ngut kisipara nak snong molos nai bat kibadai nak kur syadam. Kila syusa kun suat klam dan nong pet nong sumar dai kila kersa niki dak jingkmi isnai un men langba. Kita kinri ngut kila du no ila kami haus nam arjar khatnyo bat kumjuru yalau kpa haus nam arjar kapra. Nak benta laki para urai bal sadap lami syakmat ban kersa niki para daki kambelas ngi chungu henrei ke jingbom biang kabela kasngi bun sien kimat ke jinjar pat semlonan bat lesi kumman shu ong shuyo tang kabam ban tek po bat kini kin ringut kisipara kisong kisa yeng kablajat lapra bom biang shu kijingke chingda ka Florian English School molas nai ka badai ka silam a chingsta chongba Joplenston ubadai ru hakjo por sodar snong chong molas nai kalayo ban kersian school e yakite ki khna kun suan uba Joplin leithuru polayo ban penmang ek skim yeng badok na ka sarkar nak banta bansnano dak yeng ka bakhamba bat nolor ka ni uni rongba ulano senyang ru daki mau kisiap nak banta bansnai ka yeng ka bakhampaka bat khamhe nak banta kini kun suan kaseng samla molas nairu klasium syakmat ban keneri ti jingiram pat seniang syakte kelong yeng diki marbam bat katu katni kitiar yeng pat kaseng kanirap langru hak ban pachna pan bahaya kate yeng te baba phila ban batai ngi na kaliang gajong phili school na thomli school shu te phikwa na ban school Kwa phishai le ayuman kasing Trikam haye te khandet ba kumbangi I ba ka longi long sam ko jong phim ta phia sa khon sot tang shpara bat ma phi video man u ba he do ban ket ki ka sam te khandet phila un batai ngi lumala khandet shapang ka jing sa khon sot ka jong phi na do manno bad komno phia hakini kisnam na do ba phisa khon sot e ka jing em komno phi sa ki para ki jong phi na do klat ime ipa tolong ni sa khon sot te long hanman ba he ana do hap bala ya kipara hapsa hapan late school tangga dan pat kiba yarap aga ake jing late school kumi para khadu junga dan long ile haka school jong sorda le school jong sardar long age jing syam jenjar junga age jing syam jing junga long isen yarap like by school tem kita long ngapat ngas luk syuk lek bela be untuk syuk sah kipara pat syukun lek sekolah be hing ngasa tangah hibab samarwai nadu man kila khat ikin ime pa jong phi nadu la hendreus nem tal la dan nadu khat ime ba la hendreus nem hi te komno phi sa pa ikini para jong phi nadu ite kini hakini ki hendreus nem ndaga ba bela te hakane ka jing bela jong phi phila ban pendap penbiang patiki jing dong kam jing para jong phi jenjar hi dan hi ki por balong jenjar pat yo are jika bela telong jenjar hi jing hak kam bela te komno ka puli ka puthi jong kini ki para ki jong phi mano bayarap ban kersan langpat puli long mentalai senam dalam isu syong baik hayang onten bayar long ngapan jenjar long ladang apa school kabai bam la duna ladang penbiang haka school la duna kabai bam la penbiang haka kabai bam duna school tolong masuk pensyong baik untuk yang kelem yok penlek school te komu men ka jing thrang ka jong phi na mentai kini ki para ki jong phi haka lawai ka pernai ka jong ki kumuhan bente na trangi banten late school banten biang yaki tangwa jenjar pat tang marway dan ime ipa telong ma jenjar mami obu yo lam nam tiap ni I baga jenjar jong phi haboro kiliang kidon haboro shibun kiliang kidon ka jenjar hagan ni lo yelo sam ko jong phi ke pat ka jingdom kam ka ba khmat tam ka ba menta ka ba don kam karki na ka benta ka ni ka lo yelo sam ko jong phi tanggi jingerap hi laki ba sun lam yana tanggi jingeran gijing nok senyang dadano kono coba metang ngamut senai kene kayeng don ke ba iseng samala ke ba yarap bersenai kene kayeng dadon ki ba sun ke ba yarap tengah kuat kita kumba ka nongot si para phia don menta nya dan hendrungot si para nya don lai thai lai senra kat no snam kini ki don
ini babut yang arpa Arsenal kini twins ke dan kat Arsenal ini wepan kat saw ini kado nyo ngadap lagi jing dokumen ke bakrau bani osngeu ya ka sinjam jong ini kun samla jongi hakwede ba mentaka sngi nakaliang jongki kilawan dalaki jongki khmat ban yarap ya kane kelong ying jong kini kun swat apo jong kane kasnong jongi te nakaliang jonga heru ngapan pau jing dokumen ya ke ka ba ya ke jing tumu ba jong kini kun samla ga jongi khamtam nakaliang jongki mentaka sngi kile yarap ya kitiar nakabenta jong kane kiying kasam ba ka juga poro ka ba pen kemen ya kamen sem ka donut ke jonga hakaba kioi ba kane kiying kasam jong kini kun swat ki batan hapo jong kane kasnong ga jongi kaying ga jongki ka ba kamlong shu ban shong mo te kila shim ni kane sinjam nakabenta ban shim ya ka lengkor nakabenta ban penshna ya kaying jong kini ki hep ki baret ke jongi hapo jong kane kasnong nadu bakhlat imei pa ke jongki na menta kala adap lasan reus na mei te kini kila shu shong kumne mo klamdan ba pet klamdan makmi la shu shong tang pramaki hi te nakaliang jungi ka shnong ru katokat ne ngela persang baniarap hi nakaliang jungi ka shnong bat khamtam nakaliang jonga shimat dahiro habide na ka benta ka jingle school jong ide hab ibaret ngala persang baniarap haibori jonga ban penlej ha ka school shimat ka jonga hi mo ban penbiang iki jinon kam ka jong ibar khoin bat kumju ru nakaliang junga ha ka ne kapor kumba nakaliang jungi samla kidan ka jingtmu na ka benta ban shna ya ka ne ka ying ka sam ka jongki nga karpat iki pradok prasnam ki jungi ki kenhun baper ki seng balang ki baper bat khamtam na ka benta ki pai ba nong snong jong ka snong ka jungi wala da ngimyo baniarap shibun da ka tengkaru ngila baniarap dau siap dau mau dau simen bat nakaliang junga hiru nga ai ka assurance ya kini kun samla ba anda gila sedang ya kane ka jing tray na ka benta ban pentray ya kane ka ying jong kini ki kun swet ki jungi bat nakaliang junga ru ngan sano donation lang nadu umau usiam kasimen bat ke ki bakidon kam bat ka juga poru nga pentip lang hangni bakat kum gajing keren jonga buat presiden jonga seng samla ka bakiladon gajing temu nak mentaman penshna ya kane ka yeng jong kini kun swet ke jungi ngala pentip ya ki ba kane ka yeng kaladon kalayo ya ka skim PMY menta mo bat ngikermen scam bakat kum gajing keren jonga buat presiden jong seng samla kalong ba kin pentrei lang rengkat bat kate ka skim jong ka PMY bat kin penshna kampen ba susu ban penit tenar susu ini ka yeng haka jaka bakin sinar kamera kila ban sinar like kamera so kamera abang ipek ya kadur khmat jongki kano ngisnga mulung ngisnga kumban jaumat ya kajing long konswet ke jongki haka ba kikimi pa jongki kila khlat nadu ki ndreu nyos nem bala lai no te kum kadak kajing sngaulem bat kajing tersian lem na kabanta jongki na kaliang jongi kasyang samla ngimdan sibun bat ngimla ban kot bor kabahe bangin yarap iki hendrai kum kadak jong kajing sngaulem kajing kersian lem na banta jongki ni ai ya ini jing ai barit jongi ya no khaw seberni bat ya kini ki pliang khliat te ni kerman scam ba na kaliang jongpi pin pliang na kajing hun mansim ya kan ya kajing ai jongi wala da kalong ka barit ndrai ni kerman scam ba kan long pat kajing kurku na banta kajing kasam go jongpi